jingship we have in the program. Dia kan ika Porsche ni standing in the program tu ni ikannya dua lang barok hiap ibarat barok angkat pak di dan hayen tunginya snow lang akan ika jingwai tunginya leban join hands pak ni pembuat ikan ika jingwai so bahaban buat nanti jangan try jisu ngayu ini kami penla yang bangan yo ikan ika pot dan pet ikan ika program shimti ikan ika pot dan set roman sim jami ikan ang shim menta baro pat angin yo mat ikan jingkerku keren yengi meng baki bentai wa per kum juru ke ketian ke jami ni IT shimne ya kan ikapor baro kerteng jisu amen tunya pa Mark chapter 12 verse 30 and you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. This is the first commandment. Mình ta tung in your bani ruai lang gitu kecing ruai kabo ong love the Lord your God with all your heart. Now let us sing the song. The name of the song is Love the Lord your God with all your heart. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength, with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. I will serve you, Lord, with all my heart, with all my soul, with all
Oh, how I love you, Jesus. I know that you love me so. I love your words that tells me to you I belong. Though I am weak, you are strong. Your hands so big, they carry me. Though I am weak, you are strong. Your hands so big, they carry me. True, you love me so much. True, you love me so. True, you love me so much. My heart just overflows. True, you love me so much. True, you love me so. True, you love me so much. My heart just overflows. Oh, how I love you, Jesus. I know that you love me so. I love your words that tells me to you I belong. Though I am weak, you are strong. Your hands so big, they carry me. Though I am weak, you are strong. Your hands so big, they carry me. True, you love me so much. True, you love me so. True, you love me so much. My heart just overflows. My heart just overflows. My heart just overflows. My heart just overflows. Hallelujah, Jesus. Yeah, Lord, Jesus. You've been protecting children. Yeah, me, Jesus. Hallelujah. Me, Jesus. Hallelujah. Jesus. Take the joy, me, Jesus. Hallelujah, Jesus. Yeah, me, Jesus. I would you manage you try to use the job and try to
Ep11 Shinka bulam ya shing ha kajen jisipan tu ina jing tapik bajam shotwa Yaro try ngan pule ni kisam shista arpusan dekat meningkang. Kita kibashinya ha try kilang kum ulon sayan ubam la penki Henry u yaine bamjukut. John 14:27. Peace I live with you, my peace I give to you, not as the world gives, but I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. The title of the song is Peace in Christ. There's a peace in Christ when we learn of Him. Feel the love He felt for us when He bore us sin. Listen to His words, let them come alive. If you know Him as He is, there's a peace in Christ. He gives us hope when hope is gone. He gives us strength when we can't go on. He gives us shelters in storms of life. But there's no peace on earth. There's peace in Christ. There is peace in Christ when we walk with Him through the streets of Galilee to Jerusalem. Mend the broken hearts, dry the tear-filled eyes. When we live the way He lived, there is peace in Christ. He gives us hope when hope is gone. He gives us strength when we can't go on. He gives us shelter in the storms of life. When there's no peace on earth, there's peace in Christ. He gives us hope when hope is gone. He gives us strength when we can't go on. He gives us shelter in storms of life. When there's no peace on earth, there is peace in Christ. And there's no peace on earth. There is peace in Christ. Glory be to God. Habarat baro sa isen pat nga pediang sobhay pi siya kani kapor manginya siya skor ikaktian ka jong blay. Te hakani kapor nginya let ban puli no ikaktian ka jong blay nganget bo blay un kerkui pi ling baka ktien ka bangadan man ya sam pi teng kwa pin pelet jimut bham ke I ka bangadan man kren mentang panan kami kani ka whiteboard ban ngathoi ka topic jonga nga kwa ban kren siya phang umen siam bakut. Bat kapang mga kwa bat kran menta kalong ba umensia makhod uyarap yangi banin iet ya ujisu kata ka di ka ay ka bang kwa ban ni kran at piya ni kapor. Te ngin ya petran na kaktian ka jong blay kani ka ba
la thoa na ka gospel jong Yohanes kalano ka bakat sao bukat bakat rio bakat nyo kani kade shpang ka jingkular jong Jisu ya kisenran ha kapor bo Jisu dang dan ha kani ka perthai kular ye ki ba un pha yo away pat unong pentingan pa utaw nong pentingan uday uman siya makoy tingin pulis wa kaktian jong blay ngaru ngan duwai ukpa ti un ai pi away pat unang pentingan ba unyo ay sa lembat pi halakarta ya umen siem ka jing shishaken ya uba ka perthai kam laban pediang na ba kam yo i ya u lemne kam itu ya u henry pi itu ya u namar u yai sa bat pi un long ru ha pi hangni u Jisu ya tu eki namar pangitep ba u Jisu hakani ka por udang dan ka perthai henry hadian kumbakat tu kat ni un sayap bat un sami ipat bat u Jisu usang hakti kamanjong kupa de kwa ban i kon sweat upa no upa i way pat unang pentingan utau de mensia makut udai ublay namar ko mengitip dan lai ha way ublay kupa ublay kun ublay mensia makut de u Jisu la syong bat ublay kupa ha gajaka beneng de upa ula ban trei ha ka jing em jongi de ling ba umen sia makut de u Jisu ongi kesenran mangan pha yu we pa unang pentingan uladan bat pi bat unlong hapo jong pi kata de ke e ba ktien ka jong play ka ong namar uyai sa bat pi bat unlong ru ha pi u Jisu ong unlong ru ha pi de hang ni ula ai kani ka jingkular bat kani ka jingkular jong kaktian ka jong blay kala jalong shisha bat nganya thu ha baro klem umen siam bakut nginom la ban lei ai la dangin puli na kani kaktian jong blay ngin i ba umen siam bakut un yarap yengi haki ki ba ya dei bat ka jinga dei jongi bat u blay dem kamtam makini ki por ki ba ha baro ni dan kam ya umen siam jong blay ha ka jing em jongi hoot nginom la na la de ngi dan kam ya ka bor jong umen siam jong blay ki jing ki babon ngi la ban ya syam wat tang menta ungi ujing pang bat ki singi ban wan ki la ban dan ki jing pen ki jing pen stam ban ki kristan ha ka ka por kum nu an la ban ya sha dai tang da ka bor jong umen siam bakut wat ha ka por ban men shwa ki kristan ki ban men shwa ki sha shitam henry om de da ka jing la jong ki dai da ka bor jong umen siam bakut de dai na ka ta ka daw ma ko ban wan ra e ka ni ka jing ka ya pi ba pen sngo thu ba baro na ngi dan kam ya ka bor jong umen siam bakut bangan sa pen i pi ki nuksa lemba ka jing em jong wei usenran jong Jisu kumno ba ka bor jong umen siam bakut kala pen kala ya ka jing em ka jong de kan ma bu Jisu kulare kani pat kani ka jing kular kam dei tani ki senran ka tu ka por ka dei na ka benta jong iru tem ngakwa ha kani ka por ngan ya lambet no ep sya kanuksa ka bang kwa ban pen ep ba kumno uniu men siam ko ha ka jing em jong uniu senran kala pen kalai u ba ulala ban iet ya u Jisu tem kata ka dei ngan ya thu khana ep shpang ka jing em jong we ni ki senran u Jisu taw de u Petros kani ka deka dor ka bangala ban yo mudur ba unye ude u Petros tangan ya thu khana ya pi shapang u Petros ude u senran u bahakti ka jat jong Jisu la khat ya u bat ula bot ula de unong bot jong u Jisu but ude u senran u bashir hamha ude u senran u bashir hamha mo uba songotan abi bandan hajan jong Jisu bakloi ban juba buat kat ka ka bau Jisu keli ta de ka jinglong jong uni u Petros but wat ki tien jong uru ko mga ong mene kat bau Jisu keli kloi ban juba te kloi ban ong ru banga yet em Jisu ma te
ngin pet na kaway na kunuksa na kaktian ka jong blay bay syapang uni syapang Petros ting niya pet bat nga na ka gospel jong Marcos kalenang ka bakatsaw kadakot ka ba at punyaw hadu life way gospel jong Marcos kalenang ka bakatsaw dukot ba at punyaw du life way ngala ba nam pulilet handre nga sypa ba ni tu epi kani kadi kapor ba Jesu ula jandai kapor jong baki nuan kem no ban penshitam no Jesu ba Jesu yap halor kading pana ba Jesu yap halor kading pana na kabenta jong pi ni kading kashwa kata kapor tem jayu la da pimpuli na ka gospel jong Marcos kalenang ka ba khatsaw kada khat ba arnyo ba hadu life way hangni Jesu uya tu ula ang lupa ya Petros ba Petros salen ya kata de ka jing ang jong Jesu Jesu ang Jesu ang ni ba but kata ka de ka ba Jesu ang ban na bala tho ngan syo nang sharai ka ba mot an penyap no Jesu but kita ki an pensapret no ikilang berat kita ki nang buat jong kinsa pet ngai no Jesu Henry Petros ula smau ula ang ke singap ke ka ba Petros uang la da baro kintut rei nga kata de ba ngau ka ba Petros nga te Jesu la da ki wekin tut yame la da ki wekin dam yame la da ki wekin eno yame nga te nganam eno yame mri tang kata ba ru singap mo Henry Jesu ang ni no si syanga hami bawat mami hakani kasngi hakani kamit ken haba 4 rius RRC menlan yang alai sin Jesu men salen yang alai sin len kamut kumno kamut ba unya thu ekibreu ba itu ni Jesu kata de ka jingmut len uniu Petros se thu ekibreu ba itu ni Jesu ten hangta Petros ula Henry ula kran kansan kamtam lada ka de yang lada ka de yang bangan yap lambat me ngan len satyaya me kumju ru de kla baro Petros lada de yang bangan yap ru ngalad de yang bangan ai la ka jong ka jing na mentajong me ngan ai lut Jesu na ka bentajong me kata de ula kran chit hem ba Petros ula kran chit hem ba de kata ka de ka jing jong Petros ni hang ni bo Petros pen pau da kata ksintur jong bo iet Jesu ngatengan ailet kat ke badan syami Jesu la de bangan yap na ka benta jong me kata ka de ka ngalaban kata ka por ka kata ka reaction jong Petros Henry la da pin pet chu na ka tien jong ble tu ngi pet bat nga nganget babon na piru pitep baha ka bakhat do Petros la pin puli na ka gospel jong Marcos nang bakhat sa kat bandrio punrio hadu nya puat pin syam baha ka tu ka por bala kem ya Jesu ka por bala kem ya Jesu Petros ula pet jingai na Jesu kan ma mene kumno ngate try ngate ngan ala ka jing pen pan chisen kem ya Jesu ule amno upet jingai no Jesu upet jingai lawan keli ka wei ka kena kan thei mamete me de ran Jesu Petros ngam itu hakaba arsen la keli biang ngam itu Jesu yuta hakaba laisen udah tem sendan ngam itu hadu laisen Petros kan ma mene ngan ala ka jing mentapat kloy ban lenno ngam syam la itu ya Jesu Henry pitarai Petros itu ya Jesu itu Henry akan ikapor kadok lojong kadang syap kadang tiang udang umpat dan kata kabor ban IT lot ilade na kabanta Jesu akan ikapor bat hakata kapor Petros ula kan mau haba usiar ula pak laisen hangta Petros kan mau ya kajing jong Jesu bat uyang ketang tan mau kan mau ya ke bo Jesu ukela ka bomot ngalaban kata kapor ukela ka bomot
But hadian nang ta ngin sa siyam. Ngin sa yapit bat nga kan ni kapor u Petros umpat dan yu man siya makot ya po jong u. Udang le na dong siya dong uya le ban iet yu Jisu da kabor ka jong u. Uya le ban syakri ban ai tilot ika jing jong u da kabor ka jong u. Henry ni yapit bat nga na ka gospel jong u Yohanes kalanang ka baar pau ka dekat ka baar pu a. Hakan ni kapor ka de kapor ba u Jisu ulami pat na kibayam. Jisu lami ipat na kibayam. Bat ulaya syam bat kisenran. Kan mau bau Jisu lami ipat ulaya syam bat kisenran jong ulaya kendu ki. Bat hakan ni kapor ke ka bau Jisu ong ha kisenran. Ong kumno. Te haba ula ong ya kani ula persat halor jong ki. Bat ong haki tu pediang ya mensia makot. Ha kata kapor u Jisu la ong tu pediang yu men siam ku ula persat haki kan mau kumbala thau yu adam bat ke u blei la persat men siam ke la bat ha kata kapor u ka men siam jong u Petros bat ki senran ki jong u kala namar u men siam bakoi ulawan ban syang hapo ka dok nuot jong ki ha kani kapor u men siam bakoi ulawan ban syang hapo ka dok nuot jong ki la pen ke ki la dan kata ka jing dei ka bat u blei mo te ongkot tangkat ta bat ni yo i hadien jong kaning yo i ba u Petros u ong yo Jisu haba u Jisu ong Petros me iet ne me nga ong hoot kan rat nga iet ye me bat u Jisu la ong tekilet ban besar ye ki lang brot jong hang ta u Petros u ula iet chi u sungop thu ba ula iet chi sha Jisu la kli u hadu lai sien u Petros ong hoot bat kata ka jing iet kelami shishana kata ka dok nuat bala pentamai ki do mensiam bakut jong ublay bala pentamai udu mensiam bakut jong ublay ban hakani kapor la pen km da ka bor jong mensiam bakut ya kata ka mensiam ka jong ki amde shu ko mga ong pi men ne parlok baro amde shu ba usu iet u Jisu tana ka shintor jong u Henry kala dan ka jing pen kalah ka dok nuat ka jong u ban ninya pet shu ladangin puli naka kam ki apostle kalanang ka bening kong ka dekat ka pra kong kuno kani ka jingkular pa de ba an pendap ye ki da ka bor jong mensiam bakut an pendap ye ki da ka bor jong mensiam bakut ladangin pen u Jisu ong haswa kani pa de ka haswa u Jisu in kieu syabeneng uang kuno lenang bening kong dekat bapra uang dari pinyo diang ya kabor andalawan mensiam bakut ya pi bat pinlong kinong pla yang ha Jerusalem bat ha Judea baro bat ha Samaria bat adu bakut ka pertai kan ni pat de kadai ka bor jong mensiam bakut ke bawan haki ban pla ya ki ban long kinong ya lap ki badan bor na ka benta u Jisu kani kadai ka ba u Jisu ukular bat kadai kani ka jingkular ka bala pendap sa pulihi na kakam ki apostle kalanang ka baar bat hangtungin yo iye ka jingja ya kani ka jingwan jong mensiam bakut ban pen ko bor mo ban pen ko bor ye ki ban ai ka bor ye ki bakin la ban ya lap ya ka gospel hangtungin puli la pin pulingin puli tang dekat ka basawan re sa pulihi nang tukal dekat bening kong terter bat la pendap ye ki baro da mensiam bakut la pendap ye ki baro da mensiam bakut hang ni ki senran ki dan hari ki dan hadu ki senran baro ki jong Jisu ki nong bot jong Jisu du shi spa pongut ki ap yo mensiam bakut dan pendap ye ki da ka bor bakin dap da ka bor jong mensiam bakut bat shisha lawan man pendap ye ki da ka bor jong mensiam bakut kata ka bor jong mensiam bakut kala dap lagi bat ka ong bat kelas dang ban keren ki wei pat ki thlit kat kum ba mensiam mula ai bor ki ban keren bat ha kata ka por ba ki keren dik wei pat ki thlit ki la ya lap hang ta ki dan ki jiu ki bawan na ki shnong ki ba pher ki wan kita ki jiu na ki jaka ki ba pher ki ba keren ki tin ki ba pher han re ha kata ka por mensiam jong blame
ulah keren leng bajong kita kisen ran bat ayah lap laya tush pangki kamba pelagi jong blay lingba kita kisen ran kide kinong galili kimtip ban keren ni kitien jong kita ki jiu ki bawan ni kisnong ba per henry kata ka por mun se mo koi ulah keren leng bajong ki kila ya lap ya ka kamba pha jong blay ka kam pelaga jong blay bat hang tu pense yo I ba uni u Petras Ubalalen yo Jisu hadu laisen daka jingshlor ulayeng bat ulayalap syapang u Jisu ulayeng daka jingshlor ulayalap ningkong kan ma bawan katuka kentai kelawan ban keliu tangga kena kentai ulah tiang wangam itu yo Jisu ban mentana mar baka bojong mensiam jong beli kala dap hau ulayeng na kajing shlor ban ya lapsh pang niu Jisu wang niu Jisu de ya uba taba pipila sanar pana padang taki brio kila dan kajing penkendu ya ki kila snosi ya kata kapau mensim jong beli lo kata ya kedok ngut jong ki bat kila kelab mut bat hadu lai hajar ngut ha kata kasngilap kila kelab mut bat lapen baptis ki kila long kinong but ki jong Jisu bat hang ningi ibo u Petras hadu kadan kat kum ka jinget thu ko ambo Petras ula IT la ka jong ka jing emban shakrina ka bantau Jisu sham tiang la fin pulina ka ni ka kam ki apostol sham tiang ulet chiki bendi usha usha penshitam henry tiang sho yano na marbala dap da ka bojong mensim ko ula lut yo Jisu la ban lut yo Jisu hadu bapitem haka pojong ka jiksen shar jong usim nero haka taka por la penshitam ben bahiki kristan haka taka por hi yo Petras la kemno bat la omba ki penshitam yo hatu ka por penshitam ki rusneo ki sanar phna ko masanar phna yo Jisu henry o Petras o bangam sngo Vietnam man sanar phna ko masanar phna yo Jisu te kumta la sanar phna khongpong no yo Petras te hat pi kan ni ke ik mang kwa ban wan ra hang ni kalong ba di uman sem makot wa penla ingi bangin it u Jisu wat ban it da ka don baro da ka bor briom la na marpet tang Petras bawan teng kena kan thai ru la tiang sham nut ban phla ban ong ya hoi nga de ka nong bot jong Jisu na marba pat sham dan yo uman sem makot ya o umpat syam dan yung mensiam bako eu umpat syam na pendap eu dah ka bor jong mensiam bako tem anrei haba la pendap eu dah ka bor jong mensiam bako la long shlor hadu kat do wat ban yap ru salia sho na marka de ka bor jong mensiam bako de ke ka bangakwa nak banta jong jong pi heb berat kalong kajo bangin duai bo mensiam bako penkelai ka do nuot jongi bangila ban ilut yo Jisu da ka do nuot baro bat bangin dap da ka bor jong mensiam bako bangin nong shlur ban it yo Jisu bangin long shlur ban pla yo Jisu ban it yo Jisu da ka do nuot baro bat de tang da ka bor jong mensiam bako de ka ni de ka jingi kai ka jonga te nganget ba pilas mo tu katui ka ktian jong blay te tungin le ban ya duai lang in duai bo mensiam bakot un yo jaka ban trei ka don wo te jong un pendap ingi da ka bor ka jong u kana mingin long kita ki nong bot ki ba ilut yo Jisu da ka don wo jongi baro tingin le ban ya duai try Jisu nga ai ngo eme ka ktian ka jong me ablay ba me kran ingi ha ka ni ka jan me ablay try da ka bor jong ingim la ban it ye mingim la ablay ban kala kan atry ready tang na ka bor jong mensiam ko nga duai try men kata iki hap ki bered men kata ablay try Jisu men penkelai ka do nuot jong idu mensiam ko jong me but ablay ban men pentap ingi da ka bor jong mensiam jong me bengin long kita ki long bot ki ba it shit ham ya me kan atry Jisu ni ai ngo eme Jisu ni ai ka buram ba ka jing ro shame ha kerteng Jisu nga duai amen God bless you. Tiha kan ni kapor ngin yo ya kawai ka benta katabang nong ya ngin ya puli ya ka dekat Bible na mentakan ni tayo te ngadan hang ni I parlo jonga I hame bantai swear in ya rap ngin ya puli lang mo te fin buat na dien jong I hame bantai hangan ong sha mangai te fin se buat lang ringkat bat I hame bantai mo te ha kan ni kapor ngin ya puli so bahaban buat na dien jonga mo
Ang da upat ya pom. Da upat ya pom. Very good. Sa isin. Da upat ya pom. Da upat ya pom. Very good. Lemne da kabor. Lemne da kabor. Lemne da kabor. Lemne da kabor. Okay, nadu basdang. Da upat ya pom. Da upat ya pom. Lemne da kabor. Lemne da kabor. Okay, sa isin. Lemne da kabor. Lemne da kabor. Henry da umensim jonga. Henry da umensim jonga. Henry da umensim jonga. Henry da umensim jonga. Very good. Ong utrai. Ong utrai. Ong utrai. Ong utrai. Sekarya. Sekarya. Lenong basaw. Lenong basaw. Dekat bahan real. Dekat bahan real. Ang biasa isin sekarya. Sekarya. Lenong basaw. Lenong basaw. Dekat bahan real. Dekat bahan real. Ta sa isin ngin ang nabasdang mo. Da upat ya pom. Da upat ya pom. Lemne da kabor. Lemne da kabor. Henry da umensim jonga. Henry da umensim jonga. Ong utrai. Ong utrai. Sekarya. Sekarya. Lenong basaw. Lenong basaw. Dekat bahan real. Dekat bahan real. Ta ngin ang bian na diyan jonga mo. Ta mentang ngin ang pet ndai ben buat na diyan jonga mo. Da upat ya pom. Da upat ya pom. Lemne da kabor. Lemne da kabor. Henry Henry da umensim jonga. da umensim jonga. Ong utrai. Ong utrai. Sekarya. Sekarya. Lenong basaw. Lenong basaw. Dekat bahan real. Dekat bahan real. Tehap berat barok sa pulilandat ia kani ke dekat Bible ha kani kata yo barok shtayo. Boleh shibon. Tingang ngit klayo ma ika jingkur kuling baga tu ka program ka klayo in du mena. Te yai peteng ru ban yai pet kani program hagi tayo ki banwan. But tayo share lang shki parlok ke jong pi kanang bakan nong ka jingkur kul. Te hadu bangin share mela share tayo boleh shibon parlok barok.